President Rangba ka KSU Samla Lambok Sarwel Marngar ula ong ka Jingbi Sharbiang ya ka Scholar Penbet Board MOU hapeng ka Jila Meghalaya bat Assam kamdei ka bamla banlong namar baro atli ki Jila kidang dei ki bahab ka ju ka ri ula ong kan syang ka Jing start jok ka sarkar kan le kumno habai crunch kilat pathai ku bor menta ka sngi usamla Lambok Sarwel ula ong baka jingkam jong ka sarkar na kapor sya kapor bakamla asyo ban penbet biang yaki kindon baladep ban yasoy ha ka MOU ha ka bay day baka jing penbet biang yaki katu kat ne kishnong kilong ki bamsyong niya. Ya san ya kata ni kita soy ka MOU tak dem ji penbet itu sam. Apan kemau ba apli ki meeting wa sarkar ngi kala khot ki sang balang. Ka snop ka sarkar kala long kut jungut itu kata ban penbet itu sam namar ba kani kamdai syu ko barang dawam tam ta ayat sampo tu snap tika ibang aji mo tu ko por kolong ru ba kadi ben sim ban bias ko ta history bakra kadi ben sibru bias u ka konsep jong ka history pat ka ju ko por kadi ben pensyong nong remru pat ban snap no sngo ru ki et ki hima ga district council ki rushmat ki badon ki kot kisla Henry hadin kadi ka fast face kal ayat kumtu ni I kadon ka jing ya bom hun ka bun ba kimi ikan nom kan kidon ikan hun ki ba dang kan krek ma ya sindi ka ando kadon ka jibom so hun kidon du pat ba pan pau ka jong jong pan pa Henry habang ya kendu ka singi persno ya kani hadin bingla ya borok ka tu ban snap ka jing sisa yangi I na kaliang ka sarkar menta pa I kata ka jinglong juman ba nang no ka simba no ka snap Henry ni samba kani ka jing persang ya ka ban Droyok to lan kam dai bedak sujiam ta ajar afu ar pen kombo pen I sarkar menta ong balajian lu ajar khatwe kanu ka badet kanu ka balat ngatrai ka sarkar kin sa jawab ngi nama jawab on behalf of government Henry ka ibang ikwa ban persu ka sarkar menta singi kalong ba ni so tu ba sarkar ong ka long ba aban ong ban ya kren spang ta ka review ta ka MOU Henry ngatrai ba Asam kadang hap India, kami Meghalaya hap India, matrai kadon kalenti kuno ban wat kilat kalenti. Katangi I ka jing start ng sarkar. Teka nongrem ko jungi keren kolong ba. Kamdai ban yuben ni ban klet no jeng jauh mat jeng tuki beri basyong hai boda. Mga keren ni kata kolong umdai menu balik sumar tuki Jakarta tu. Dakani san pau tu kisnam maki basumar kindo siap. Itu ki Jakarta. La kalau buat hap ke himan lebih lahap kisnong kira apa kontak tetap. Jika kau sekarang tak sekarang I jeng start sekarang rai. Karena orang punya yang kalong ba ngin je teng je keban pet binia an ka kam. Bat ngin tu sarkar kan thau kirat kanti. Bat ka ju ko por. Ni la keren ka basai bat sak sarkar taban ong ba. Menta ka dapan tre ka skan fis. Ni ong ba haswaban sim ye kono karai khadu. Ne ban ong ban je sain ka emo. Kadi ban sim ya consideration ban take on board jiki pai ba sok snong itu bijaka kan dai ban ya nang skmat ba kas nang mi bun ki kan rom kan hot ni so tho ba kam dai ka basuk kan ni jing pen put ben sa ni so tho ka asam kan kam me khaya kan kam kadon ka jing ya kam ne pai dai kata la bikidon ka lenti ka badai ba bek ka jing start ka jung khi ngai ba kanam don ka kan rom kan kong san ka long itration Literally tremulu, ibarat kendo ko siap. Et kihima, rangkap justru konsel pihak dan justru jemut bah sokaro kam dai bijai lagi jigi kena mi kendom kendam. Lakan surai tang kata komiti badang katu ka nanggot ngatrayu ose kadang buat ka scan fees kadang mi biang kecing. Tilang ba kani ka jeng keduk ta singi kalong kom kawai ke bangi ajemut sarkar ba hasken fees kam dai mi kendom kendam. Bat kejuk kapor. Yakini ki kijing mi kijing yam kijing bom hun jong ki ba di badi nok tusnong ki boda ya kan ki fast fi so ong sarkar ba kan ben taw ni lat kanti lada ka ong kamla su ban reviews ka euro to handai nga soban ong ba ka Meghalaya kam dai Pakistan ka Assam kam dai ka Bangladesh handai ki rang dei India nga sarai ka jing start ka jungki kuno ban taw ki lat kanti ban handai kita jungna lada ki chief minister u kenna ba kita kot selalu ya ban panjing khen manu bakla manu mokla sarkar ka syong ka sarkar tibsia keren hok le budon sarkar ajar khawai kidon sarkar mentaro ngimna ban jubak on behalf jong kata government mamta ba government balale
Andai ngas ngoban ong ba ya ka hok chung pat ba bala san potrik snam bisumap ya khandok siap matrai ka shong ga jing sta skar kuno pen bai Lada pimhun ni ka jing penbat report ka phase 1 ba kujo phase 2 ka ba ka isu ba tu ba sek halang kidla. ya mentang-mentang yang pala ban ong ka ik senjam menghap ban le handrai ngihap ban puli benya bat ngihap ban ya ter ya tai sani ba om tang ngi kum kisang balang ken kata lai tharai mdon du kisang balang badon cakap ko khaput haring hap nya slok ki it ki hima yang ba shnong itrashnong badang tu ya ik step mi sa sim nang isma